Hatu kinang Pakistan kidai kibru kimumdan kata kamansim ban sengolem bat ban yarap ya kiwai kublai shibun parlak wafilape iki video hakane ke channel kabangi ai kerteng kasi infotainment haka arpu waiterik ubnai me arjar arpusan kawai ke flight Indigo kabakit yagi passenger hadu arspa arpunyungut banlai na Delhi Srinagar hanrai na kadau ke jing thut jong ka suin breng na kadau ke jing jur jong slap pertat bat kibor jong kamariang kim ailat yaka bakan leit sejaka bakadai ban leit kumta u pilot ula pha yaki bru bakin deng pha yaki seat belt bat kumju ula pan ka jing bit na kinong penyait jong ketu jaka sange lingsun hapo Lahore harai kine ki badai kinong penyait pat ki badan hapo Pakistan kim syam la ailat yakane ka flight bakan leit rung watang shipang hatu kane kamsyam la pen ib ya ka jinglong bamdan kata ka mensim ban sengolem bat ban don kata ka mensim ban sengothu para bru hadu arspa arpunyungut kikwa ban yap imat kine kinong Pakistan hakajing shisha kidai bandon kata ka mensim sengolem lada kidon kata ka mensim sengolem ngatharai ke India ru kandon hi ka mensim sengolem na kabenta jongki balai nga ongkumta namar kinong Pakistan nadu pakhang yakto ka industri ti kila syamsitom pha ha ka badai bat ka kumta kila pha dagi siti bat kila kerpat ya ka sarkar India berkila pekerpat ya ke India bakadai ban peli ya kata ka bat kadai ban le na kabenta jongki harai mentapat habak India kadon kam ya kajing yarap kine kisngau tang makihi bayo ban bat ya kabor bat kimdon kata ka mensim bru tang khandiat ru hadu arspa arbunyo kikwa ban yap kine kibru lada ki ailat ya kane ka lingsun ngatharai ka sarkar India bat ngi kinong India ngindon hida ka wai kajing sngu yaki namar kila ailat ban penim yakini kibru hadu arspa arpunyungut harai mentapat ki pen ya kata ka jinglong riu klau bat ya kata ka jinglong sniu jongki da ka baki ki khang persha ya kane ka flight ka bakerpat iki na ka benta banyo ka jing light dan lane banyo kata ka jing yarap hanrai ha ka jaka begin yarap ki pen ban da ka jinglong ka bomdai ban pen harai ngis ngungu pat bau pilot ubadai nongnya jongkane ka lingsun ulala ban penpoi ya kane ka lingsun chaka chaka basif wala hapdeng ka jingjot jong ketu kemut jongkane ka lingsun ada dei kumkinong Pakistan kane ka lingsun kala hap shano reshano bat kini ki mensimbru hadu arspa arpunyungut kin yap parlok hatu phi pisngo kumno kinang Pakistan kimdan syu kata ka mensim briu ne kumno ne sa komen kublai shibut nge sekendu pat hakawai ke video